Kinong hikai SSA hakajella ki badan hapo kalama jongka Meghalaya SSA School Association menta ka sngi ka arpuai tarik ukala lengkot ar kabadai ka sngi ban rakhi ka Jubilee Ksier jongka jingyo jella bapura kalami shakmat ban pelong ka jingye khi shong kelain mongor hakmat ka ying dorbar thau an barim jongka jella hakhandailan Wat hapedang ka jingjur ka jing pahara da kipulin kinong yalam jong kinong hikai SSA kilalej ben syong kelain mongor hakandailan kom kadak ban persya juri ka sorkar ka bamshem lala ban pelai jigi tulop jongki mentala lai benai kenti kata nadu ubnai risau hadu ubnai nopra arhajar arpuwei Habaya keren bat kilat pathai kubor na kaliang uba rembai Presiden ka Meghalaya SSA Teachers Association ulai itu ba ka jingtumu ban pelong ya kani ka jingeki hakum kani ka sngi bakrau haka jella kalong ban penkendit benri ya ka sorkar bakan phai ki khmar chakatanat puli puthi jong ka jella namar ba om tang ki no hikai SSA ki badoni ka jinge henrei baro hi ki no hikai haka jella ki mat ya ka jinge Ula ongru ba watla na kaliang katanat puli puthi jongka sorkar kemi haka khandai tarik unai wing arhajar arpuwei kala dep ban pelai jaga tulop kabak san pokhandai klur tam haka first installment bat kala dep ban pelai ru saya ka nyo pholai klur tam haka arpo ar tarik uno pra arhajar arpuwei bat la penlai ru ya ka ar spa lai klur tam hadu ka khatsau tarik ukala lengkot arhajar arpu ar ban si ka tulop shikino hikai bat ya kani lalap lengba ka RTI kabladap banwat de kinong hikai ke SSA. Kabangi dawana ka sorkar kalong ba kin pelai ya kasong pisa kaba shispa sau krur kaba kila batsa mentala licenem kaba don hapo account jongka state kani ka bha pisa kaba shispa sau krur kadai ka benta kaba nakaliang jongka government of Meghalaya kadai ban siu na ka state budget katkum ka kabing norms na kabenta ban siu ya katulop jong kinong hikai SSA kipadon hapo ka jala Meghalaya khat arhajar sanspa sa puwengut katkum kikendon jongka samagra shiksha abhiyan te ka kabala penlongo bat kaba penartetin yingi kinong hikai SSA kalong ba hakini ki license bala de shano ka ja kani ka pisa shispa sa kro balai hadu mentamen ne kimla ban pelai ya kanika song pisa kabadai shispa sa kro kabadai ka benta ka state government ka hab ban siu nalade pi balai bangi kino hika SSA ngi sofar la ngi kedo jing ka bai de bat tulop na ka por kadau ba hi kat kung ka jinglap jungi ka susun namar baka sorkar Meghalaya ka claim siu tikna ya kani ka bha ka baka kadai ban siu nalor katika 10% ka ba nakalia jo ka state Meghalaya kadai ban siu pi barabor hi ki ka government of Meghalaya ka chusiu be tangita 10% Henry ya kata ka benta apat ka baduna mar ngidai ban kenma bhau arjar khat pra hadin ka jingwan jo ka samagra shiksha abhiyan ya kino hikai SSA ka hikai halo ko lower primary lasiu satang khatsan hajar kat bangi panah Meghalaya siu tulob ing khandai hajar sabu-saw tikamut kata ka saw hajar sabu-saw ka baduna de ka state government ka ban pendap haka UP la siu tulob ingi arpe hajar saus pak kandai pulai yo jing erap nak government of India arpe hajar saus pak kandai pulai de ban siu daka state government tapi kani ka pisa ka ba saw hajar saw posau si penai saus pak kandai pulai si penai ka sorkar Meghalaya ka claim siu ya ini ipisa de ini ipisa la da pitali lang habaro kini ki license bala de shadin ka poino si pak saw kror tikamut kasong pisa kabawan na ka government of India onda ka apo sini kisiu beda ka to kasong pisa kaduna pat kani ka benta bakin siu ya katulop kejongi pandak biang hadu kini ki benai katkum ka jing hikai jongi tikani kani ka daw ba kabangi ngilap tikajikli kabangi bo ya ka sorkar kalong bas ngeu bhase juba biangi ba balai kimla ban siu ya katika shispa saw crore syangi kino hikai si balai kidang batsa be ya kanika bisa kebala kod menta syaki license ban pa kabashay sa ka government of Meghalaya balada ka sorkar kamla ban pelai ya kani ka tulop jongi ka badangsa Oktober November Disember arajar ako wei nakaliang jongi nginang teng shu ya ki program jingi ki nginom sange nginom songkrikti handeng nginang penjur shu nang ni sakmat kalau himenta ya ki agitation program nginom patla ban ya to ngin sa court ya ka emergency general executive committee ngin sa rai hangta ban ngin sa pentip UP te kajing iPod jangi ya government kamde su kebrang temai na maria kani ngila de bo rado kini kisngi ki por bala de shadin mo tingingi bo por be ya government hado khat ar baji menta shiteng senyal da kila ban pelai ya ka tulop jangi lai banai biang la da kimla ban pelai
ingin sebenarnya bing program CEKI kini kini ka next agitation jungi ka kam de show ka balong kya shuong no gin penlong de CEKI ki ba kam tenge susu ndai ki balong jajai kom ni kom ma namar ngila persyang ban le hakurkom ko ba jajai hande ngi bakat badang le de ki agitation program ki balong jajai na kali untuk government kampi attention jaka kalong ba ngi kwa ban pen kendit ya kita ki nong mi khmat ki bangi ngi la jit ya ki elected representative jongin rukongut ni kwa pen kendit ya ki ba sngau bahasi hakum kani kapor ba ngi rakhi ya ka jingdap sanpus nem jong ka jela ka jongi phai khmat sha ka education kumba pila bo ya ka kum ka priority khamtam ya ki nong hikai namar ni yo i ban ni saki mdai tang mangi ki nong hikai si pa sofor handai paro ki kategori mo kino hikai prepare kategori prepare makiro ki software kumbangi ya software lang ya kum kani ka por ngi jet khna ya kani ka chaka bat kani ka sngi kalong ba ban pen kandit ben riu ya ki ba sngau ba ban phai khmat shingi kino hikai khnang ba na kaliang jungi ro ngin a ya ka jing sakri ka ba phatam ya ki khna pule hapo ka jela jungi namar ni suto ba kani kam dei shu kasin ka ba nong kong ka bangi wan ber protest na ka por sa ka por ngi hapan mi sakmat ngi hapan wan surok kumne ban ye protest na bantaka tulop ka jongi tila da hakani ka dor kan ngi kwa ban kren da basai ba kan kta ya ka puli puthi jongki kena school na mar ngi mla ban I full concentration na lor bangi do ya ka tulop da ki sausan banai ngi haban mi samadan ban ya ki tik kat no tam ka kta na bantaban aya ka jing hikai ka papaka ya ki kena school ti kani ka kini kai baro ka jingki kli hide ban shim da ka state government the state government has to take all the responsibility nama dai maka ka ba thau kini ki jinge te hakung kani singi kuma mane ngi kwa ban phai jala sngeu bha ban siudep ya katulop jongi ban kumjoro ban phai khmat shikinong hikai hakung kani ka por bangi celebrate ya ka jingdap santos nem jongka jela mekhal